Ki nongïalam niam ka Balang Presbyterian Nongthymmai kaba hap ha ka Umsning Constituency, ha ryngkat u MLA barim u Bah Jason Sawkmie Mawlong, ki la wan ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri ka jylla u Bah Prestone Tynsong. Ha kane ka jingïakynduh ka jong ki, ki la pynsngew ruh ha khmat jong u ïa ki jingdonkam na ka bynta ban maramot ïa ki lynti syngkien, ban pynbiang ïa ki bording elektrik, khamtam eh ïa ka umbam umdih, kaban long ka jingpynkhreh na ka bynta ka Synod kaba 26, kaban long ha katei ka balang ha ka 14 haduh 17 tarik u bnai March 2024. Na ka liang ki nongïalam niam ka Balang Presbyterian Nongthymmai, ki la pynpaw ka jingsngewtynnat shikatdei eh hadien ba ki la dep ban ïakynduh ïa i Bah Prestone Tynsong. Ki la pynpaw ba na ka liang jong u un sa phah ïa ki engineer bad kin leh ïa ka estimate baroh, bad shen yn sa pyntrei noh ïa ki kam shait shait, khnang ba ka jingpynkhreh ïa ka Synod kan long kaba jop bad kaba phuh ba phieng. I Bah Prestone bad ki dkhot jong ka balang mo. Namar kan long kata ka Synod ha une u snem ban wan ha u bnai March. Te ka jingdonkam jong Synod namar ki lynti ki syngkien, te namar ki umbam umdih. Te la ïoh ban ïashong, la ïoh ban ïakren bad i, bad la don ruh kata ka jingkular ba in khot noh engineer, ki engineer marmar noh, ba kin ïoh ban leh kata ka estimate, ba kan ïoh ban pyntylun ruh ïa ka kam shakhmat. Ba ngi kwah ba ka program jong ka Synod ka long kaba ïaid beit, ba ka long ruh kaba jop. Te ki don lang hangne ki member jong ka committee balang ruh hangne. Te nga ngeit ba ki ruh ki la ïohsngew ha khmat mo, ka ibi kren i Deputy CM Bah Prestone. Bad ngi kyrmen ïa kaba bha hi, bad ngi ngeit ba ngi ïoh ban pyndep ïa kaei kaba kam, kaba donkam ha kane u snem ban wan, sha ban long ka Synod ha u bnai March. Pang i Bah Jason, ba long i ex MLA jong ngi, i ba la shim khia lem ha kaba buh ïa kane ka appointment kaba ngin ïakynduh ïa i Deputy CM. Te na ka liang jong ka reception committee jong ka balang, ngi wan hangne ban kynduh bad i ïa ka ban pynsngew ha i ïa ka jingdonkam kiba khmat eh jong ka balang, ha kaba ïadei bad ka jingpynkhreh jong ngi ïa kane ka jingpdiang ïa ka jingïaseng Synod ha u snem 2024. Namar ba kumba ka long ka balang, ki surok kim biang, ki umbam umdih kim biang, ki light kim biang, te ngi wan ban pynsngew ïa kita ki jingeh ki jong ngi, te ngi pynpaw ruh ka jingai khublei ïa i Deputy CM jong ngi, i ba la shim khia ïa kane ka kam, bad i ba la kular ruh ïa ka ban ïarap ïa ka balang katba lah ba ka kam kan step na ka bynta ka jingpynkhreh ka jong ngi ka balang ban pdiang ïa kane ka jingïaseng Synod. Bad ngi don ruh ka jingkyrmen kaba skhem ba kum ka balang, ryngkat ka jingïatreilang jong i Bah Jason, ngi ngeit skhem ba shuwa ba ka balang kan pdiang ïa kane ka jingïaseng Synod, kiei kiei baroh kin long kiba bit kiba biang, khnang ba kan pynsuk ïa u paid riewngeit ban poi sha kata ka jingïaseng Synod. Synod kaba 26 jong ka Ri Bhoi Presbyterian Synod kan long ha ka Balang Presbyterian Nongthymmai Umsning ha ka tarik 14, 17 jong u bnai March jong ka snem 2024.